Hablay phi parlo bat kumne par se sin lai kendo biang bat phi hakane ka videos channel ka jonga bamta ban kumne bat parlong adon hangne ka lenti hangne po jayau preng ban ngrang khre banya enti shite shapo molai ti hakane ka simataru ka de artar ka si ka ba jaw slab ha kumne ban ka balong dum baru ka sunbrenken tinga ringknang kan ka video simtaru ban pni ba ka jingjer uni ulo angni po sorshlo shini po sor bantaru ulong oba jarbha ban larang ya pen baru jan I yasriem kumbadon chaki than mo sanram ne sora walla ha ka jingisharu ba metala de artaru ni u bnai risau ban ula jin kudartan ban la news nam arzar saru stang sibnai arbnai ulakon handrai ngi ibat pada ba uni slap pada udang kami jorhi sini sepo ri khasi ka jongi ban kumni rungi iba ulu oru udang ka tlab haru hangne apo ka ri khasi ka jongi kumni man pese ngala ngi page steli dei de itu bhare ya ka lantiya ru ban uka dum hawni lo ban la de ki wan kalin tin silang na sharum shanengru kam I sitom ban yu I kan kumta ngashu sobon ong ruba hakum keniki por bolong kumni ni de bha ban jale ban penme keniki light lane ki parking lights kum tumo ki jong ki kali igam turu khanang ba ki brick ba wanastika we kalyang ru kin yu I bha la marba ki kali barim lese kimden pala kaneka AHO lane ngisi ongka automatic headlights on kumpalong kini ki kali ki bamanta ni kini ki bailen ki skuti hai kini ki por manta ki bala me hi ki lights kan hari ki kali rim pede kimju da me hi te lara kumta het ki wan kini kali te narum dei isham stomban ju I je ki kali be ki yai kan takra hapor ba u jorlo kumne ngi habanyalong fikir ka rukomnya ki kali ru man ngimdi banya penher plan ban jale banya taka speed ka ba biang kan nomor ba umdi tamangi ki banya kali lane ki badan ni taki bai lane ti kali hendri ngi ban perkharang ru na bentai ki pat ki parabri ki ba yal tida ka kejat mo nomor ba bonsian mentahi haka ne ka jingkhapnya berka jimbam long shuban sna footpath plat ru ki rubit ba ki la banya po srok ti singkin ru khamtam hai ki por ba wai school lane ba long school man stop igum to le bagi dang pun ki khna red ki ba dang schooling haban perkhat ba kan ti parlok ni pan matang la poine apo morai nong padeng ban wat seniru pe ulo u churba ban haka jingsha mane inga wan den po IGP na station secretariat steru u churba ulo kumni hi ban de itu pala ta ka yalan tiru ban isham stam ha ka ju kaporo bon ki bribana bar jalai turu ki ba la yakhran khanai ba ki ong ba itna bha yakhane ka sorshilong jongi ba iul okne number ba satisha ki ri da khar stis ki jala ki ba shabar da khar I kimte umju I watang yulo ru bar kim long no kumpangi long no mangi sini kan I ki duriau I tangapo ki dorane ki TV igam tuma hai ki videos ai handrai bani hida khamal aderu impaju te kum juru kini no jo kai par thai dei ki I lingo shibun habai yu lo shin support khasi bo tam adu ke siro adu kinti ya ikne ban nge skamba dar dei shapo kum ki than sora ni ki mosin ram ikum tuni te khman kham pala shu kanika chinchurni lo ish hangne pan sakor he hab ya rong side kum ne ki kali kya wan shwe takara ti to mili phere ban ane ngala la jartan bang la push ni sepo la molai motsiar la hanginya pe bakan perlong I ba uni u snam mentade arjab saw I bo slap u jorba la ngi nu jorban mancam snam kan namar mancam snam ite bon bo urang hadu banda rangat sakadam ru dai pesi paru kanika jinjer jungni lo ulalong palat bhamanta ban ngasi perkhar kenang ne ba radi ba ya stad igum to
ngim labai I badan umawi I le sia po surok ane katleu I po surok lani dan manu ba cross kan sana ne di so ne kamiaw I rumah kiba cross kan sana ka surok ai maladangi penher palat berarti kawan ra ka jingman sau kan ti tom ni le ka ta pederu nginya khanalang bat phi hangni ban nga marui bring la syukran dup mania te to ai ba kan desa kapali ban ya tu khana ban krans mo piot pada halor kane ka videos ku chonga ka menta ka sngi te perlu ba yen piru to ya persyang banya comment serang kane ka videos ku chonga ban ya persulang ya ka ikaba pi sngo ba dei ban ong lane pi sngo syam banong halor kane ka benta kaba ngaya kran hangni bat pi halor kane ka jingchurul o barkaru komnya kali banya daka jing pikir barka jingkit kli yala deba nakabenta jong kibiru kumcu di kamda bunya platne penjerong platru ngan kut no artat yakanika videos ke jonga kabamta ban ngin syam yang no hakawai pan ka videos betmai ke jonga di perlu bi tang dingin kintian nga pen kut artat no yakanika videos ke jonga bamta sni ban kumtaru kobleishi bunya pi baro